Kini kedai ke season 2 trong ke story kun teman siam ke kami ke benta ke belai punyau. Uang ye kaban lek no, kita kiwe kibriu kibedan hata kilai kali peramaki. Namar kim poi perkat, bau ta manager ong ye ke bibi hakata kurkom. Namar bau kupa jongka udi u big boss, trong ke company ke bahe apa. Ngapan map tang ba kini kedai ki hukum na u boss ong yang ban pentip ye pi, ba pi dei ban lek no, ban nom wan shu. Dak mentan ului opriang ye ke call na u boss trong u kaban kong ula sha mai nang ta u boss ong ye u baun khot ya ki security card ban sendra ni ka bibi ban iki perlok trong ka ban mi no kham kloi kata ka de ka hukum lada le I kata kamut un sa sha be kam ha kaban kong ula perkhat ba u yo sngo bakla tang ba ha ba u yo sngo ba u boss trong u la berngam ye u utip tikna ba u ha ban be ya ka bibi lada long kumnu ru hatu pitep ipa chung adai manu kumnu pinut ban keren yang akum ni bat kumnu ru pinut ban be yang anang ni ka bibi keladam kita kiwi pat kibriu kiberan hata kila shu pej daki khmat bahe kalong ka basisha tangling ba artliki phone call la penlong ya ka kemi chong keja kelin ban wan sho ya ka bat ru ban pha mi bat be ya ka bibi na kata kabar kani shisha kalong ka bampoi perkhan ka birthday party ka ching rakhi singi kha man ta ka singi kala flop bat kala kut no kita kiwi ru kibriu kila syap tieng bat kerut khmat chongki kala thangyong kila perkhat bale si ujak unsakol bat le e ka ban kam saya kiru sengo phaban khot shphongot ki security card banwan sya ka private room mentahi u manager u pej artat yaka bat ulong leng ba kata ka walkie talkie ka riu khlemran kala ong ka bibi kala thap artat ya u manager tang shiphang hi shphongot kibriu ki bajrang bat ki baklan ki bere ki security card kila wan syata manager kila pej ya utau manager u balaat kadur kadar nak jing syata u manager ulah hukum dak jing dam sei kini baro bat be shi sendan nak ni private room tangba hatu omdai ka bibi u wei nak ki security card ulah sange shipang namar ba ka bibi kadai ka beriu ka bacuan hakata ka bar man la kapor kumnu umtip yaka ki khram phoi perkhat ba u manager ong yaki ban be ya ka bibi hatu phiran kam yanga bangan ong biang sa shisien u manager ong dak kadur khmat ka badam hoj sa kita ki shphongot ki security card kila ong dak ju kasur bat kila kongu penkloi mes bibi sengo bha ban ya trei lang bat ni lomi ki ter gitar jong phi bat mi na nang ni shi sendan pinut kala thap kan san na kadur jong security card kadur jong ka kala saw dak jingdam kumnu ta ubriu unut ban be yaka kita ki wei pat ki security card kila kenden bat kila lengo bat omdon uwei ru banut ban khi nang ta phi baro hatu phim kwa shu ban trei hang ni hatu phim kwa shu yaka kam u manager ulong kumta baro shphongot kila pej pramaki shipang hadien kata kila pen kloi pan bat yaka bibi nak ti chongka bat kila tan shabar laksa bat kalong ngan ong yi pa chunga ban penyap ye phi baro hatu dang don kam bangan ong yi phi sa shisien biang u manager ulapai bat ulapej ikita kibriu ki brang yengsa ang ta hachu dak ching syap tieng kila pen kloi ban lech ka private room ban lom yi gitar gitar chongki bat ban mi shabar nang ta ulaya dak badan akor bat dak rut khmat ka bophu samki sya ka kamera private room ka badan ujak ka bibi ka bala sya be nang ta kam sungula ban ngai balai ka chia kum ni kadap shisha dak ching lengo kadap ru dak ching dam kita kiwi ru kibriu ki bala yami nak ta kabar harangkat kita kitiar gitar haki kiti chongki kila pej dak ching kulumar chingmon kumnu pinut ban be yangi ngan kol yi pa chonga ngan ong yi pa ban khang ya kani kabar chong pi ka bibi keladam hadu kata-kata bat kelapan kloi ban sei ya ka fun chongka kita kiwi kibriu kiladap dak ching kendet manu shisha utu ubriu hai pa pidan chanu ngan ye thu ya phi bangla sha be bat sha le ben menta ka bibi kadang keren bat kalau yi ujang bat kelinda kibalami nak kata ka private room hello kun manu bale ben ye phi ya thu yanga pen kloi kata ka sur ka badam chong ukpa chongka la yo sngo leng ba kata ka fun henry hakapor ba kadang beteng ban ye thu ya ukpa chongka kala yo ya ka kali Mercedes Benz ko balawan ya chechan chok kata ka bar kata ka ka kali chong utrai chong kata ka bar bat ka ithu bha ya u ka jingkhang la pli kembala khmi lanti udai shisha utrai chong kata ka bar ulaya chechan chong ujak umut ban ong ye u da ka badan akor ka bibi keladap da ka jing lengo bat kelachan penhap ya ka fun chongka katip bat ithu bha ya uta utrai chongka bar
Ubadon daki million ka pisa chong o bat kiwe jing don jing emru kam sngola ban ngai haba ko yo I ba uta ubriu u pendam hakmat chong ujak kadba kita kiwe pat kim syam la itu ya utrai chong kata kabar henrei ki yo I ya kata kali Mercedes Benz tang u big boss hi u bala ban yo ya kata kali baru udang pendam bat pan map na ujak ki ladap de jing lengo hai khun balai phim ong ai manu balai ben ye phi ya thu I pa chong phi bat ngam sakput na kabanta chong phi ha kata ka phun kasur chong ukpa chong ka bibi la yo sngo bha ukpa chong ka bibi ulakli benya na ka khun chong u pa hatu phi thu na em yo tra chong ka fuse bar ka bibi kala bun ching mut bha ha on cha ayu khun hatu ule ben ye phi ukpa chong ka bibi ulakli em nga yo I u ba ule red bat kren don akor yo wei ubriu kala chubab kumno balai uta ubriu un shukren don akor ya uta wei pan kam la ban long wala da umdan shibun ka pisa Henrei udon ya kabar bat upenya ya ke business changu udon ru ketuk ni teliki connection lani ke jingi dei bat kibriu ki bahes pa ha Ocean City don kam ban le red lani ban buram ya ki weipan atu pilati kena ba piu I u ukpa chongka ulakli ka jing le red bat jingkren don akor chungu kala penlong ya u hadu ba ula chandem kho siu hakmat chung uta ubriu kalaang kumno hatu kalong ka basisha nang ta khun be I chunga ka bahai phi ba phinlai no kham kloi lada umistali ule kumni kabut bakayeng kasem chungi kam kot bor lani kamla ban pen skosi ya uta ubriu ukpa chongka ulong haba kala yo sngo ya kata kaching khuslai chong ukpa chongka leng ba kata ka phun ka bibi kladap da kaching lengo kala yengsa ang ta haju kumba ka phos new sa sumar bha kata map yanga ya ka ek bachia man ta kasingi uta utrai chong ka bar ulong ya ujak da ka badan akor ujak ula ka ngu ula sei ya ushabi chong u bat ban press nang ta ka Porsche 911 ka dan hang ta hajan ujak bat kelinda kila yarung unya da ka kali Porsche 911 ka bibi kala ong haladi kita kibriu kila yelengo dang khamane kila perkhat bu ujak udai ubriu ubadok bat unya ru da ka kali ka batat dor ki klempai perkhat bu unya shisha da ka sports car ka basyong dor san lani riu milian ka kali kalong shisha ka itenat bat kani kala pen ang lengo yaki haba ke engine kala start ka kali kala yat won tang shipang la cha no hi namar ka dei ka kali ka baklan bian kali ken mau wat nom wan shu shikni ka bar changa haki sngi ki bandang wan utrai chang ka bar ulawan shichan changka da ka dur ka badam udai ua utu ubriu ka bibi khata ka por kam tip ai shu ban le kumno udai ubriu ubala ban pencha ya phi tang shi kan tin laong utrai chang ka bar ka jing kendet chang ka bibi kala pan hap ya ka phun changka hamadan kadur khamat chongka kaladap da kaching siap tiang hatu la shisha ban penca klub yaka kita kiwe kibriu kila siap tiang hadu kata hakaba uwei ula kelan kata hamadan hatu kila pen skosi yanu benta kasngi kublai shibun na ka benta kaching rap chong pi yang benta kasngi kelinda kala ong kala yo I bat saki da laki chong ki khamat ya kaching don bor chong ujang benta kasngi hakapor bakadan ha private room dang mentan ka Jacqueline Fredson kabala dam kho siu bat pan mab na ujak da kaching siap tiang borok kini kalong tang leng ba ka phone call ka ba ujak ulale to om lei ujak ula karnga bat ulanya ya ka kali ban lek on ya kelinda Shapo College badan ka hostel chongka ngala jumat bat ya kendu ya kum kini ki jingcia chan man la ka por nadu ba ka yeng kasem jonga kalasa bat dabram kelinda kala ong haladi menta kasngi lada dei badan ujak kamot kalasya be hakabibi ujak uklam ong ai kelinda kadai shisha kabriu ko balamat iki jing ki babun pat kadi ka pen I ha ka jinglong ka baklan chungka phila ban sange na angni ngan ya hi daladi kelinda kala ong ujak ula ko ngu bat kelinda kalami ne ka kali hadian ba ula bye bye ya ka ulanya ya ka kali kelinda kala supet ya ka kali jong u ka balanang cengai nang cengai na ka caka ka bakayeng hadian ka tukuni por jong ka jing sangapchar kan ba kadang ya syakata ka kampus kafun chongka kala ring henrei haba ka shim bat kalambut ban chubab udai unamba ubakam itu hei linda sngaphapan map yanga menta kasngi ngakarmen ba phinom kono yanga ya ka ei ka bala chia menta kasngi kadai ka sur chongka bibi badru kadap shisha da kaching babi namar kata kaching le ben chongka ya ka linda ha kata kasngi to ngantri de phi ban yelek bam long ne am na shai kasngi yin ya kandu ha ka hotel luna ngayo sngo ba kaching bam hatu ka long ka babang bha ka bibi kala ajing mut MP kala biang kalinda kala karnga bat kalambut ban bu no ya ka phun
ลินดาซึ่งพาเสวัดดำซึ่งพาบันมาบยังวัดชาอยู่สำลาจงพีบ่อุ่นเละเออีปาจงกบีบีกละกระปาดอุ่นเละกุมนุกนูรุกลินดากละเป็นกุดเนาะอีกตะกฟูนกละพายเบียงบัดกละเต็งบัญญาชะกัมปัสจงกายากันนิกสตอรี่อันเป็นมีเบียงละชายกสงีคุบเลยชิบวนยาพีบารอ